Ka hen yutrep Youth Council sengkemi. Hagas ngisa jan kilalek banwa iki plakat hamad pran. Harangkat ki jingtho penrem badawa nak sarkar bakadai banbu da jingtho kit balai luit halor ka jing syasiat yap u generas ketri berim ke HNLC uba cheris terfil thank you. Uba cheris terfil thank you la syasiat yap haki pulit haka steps ngitho ding hapo ka ying sa ajung u hamaulai kenton masar. Badia kamet basa ajung u antep dan buram haka khasan terik mentau benai nailar. Nak liang kaseng kapan pau ka jing penrem ya katnat pulit ki belashim sendon ya ka jing im uba che. Badawa hiar syukiru ya menteri kampu ing kajela ubalak men rembui halor ka jingjia. Ki pulit hai kuwi ki jaka ki siat suloi ha kaput kat bah mekhalaya par ki siat suloi ha jingthia. Ni penremi ki nong syok breu ki breu katnat pulit mekhalaya kabala khat jubor ya ka jing uba cheris terfil thank you. Ki dei ki kato ka ki kentin ba HYC kalatho balawa ah saudong umut pran. Nakaliang kaseng mentah ka janmiet ko mentah kono phaisngi nakaliang kaseng nila wana hani ka jaka ba nginiawa ya kini ki flex kum kadak ka jing penrem ya ka bor jong ketnat kulit bat ya ka bor sarkar hi kumju ya ka bang lasaki kum ka jai penriu ya ka bang nakaliang jong ka ketnat kulit kala shim imim pek ya ka wei kam sim jong wei na ki klawai ka bangila banong ilet ba Chesterfield thank you iba la let no na kani ka slak partai na ka jing de Dusman jong kini kulit ki belawan hakapor stengsnya ban shim ya ka jing im jong i hakmat ki khun te kum kaseng nadu mendin kasngi ila yami ban ya don ya kani ka jing skolam na ka mentah kani ka jingjia ka belajar hakaye ka sem jong i let ba Chesterfield ya ka ba kum ka seng mentah kanu phaisngi lawan ban penpau lingba kini ki jingtho ki bangiwa hangni ban perem ya kani ka bor pulit ba ka bor sarkar ka bala shu ka badan ke ka ba selendat ka ba hamdan kanu nu ka jingya keren bani penbet bat i let ba Chesterfield ya kaba kilasuan hakapor stengsnya kajingkeli kabami kalong ba kum kaseng ba nadakadan kay kata kaba i let ba Chesterfield i hajinglong breu jong i dan kay desi nakaliang katrat kulit kumbang itip nakajingya tu jong kibahiyeng manakapor sapor kijuan ban toket kijuan syaw ban ibu i henry balay kani kasien ko mentah kamsun madan kum kata ka kalenti te ni kum kaseng ni dawa naka tnat sarkar naka tnat pulit baka dai ban toket naka judicial inquiry halor kani ka jingle jong kani tnat pulit ban ni dawa na u home minister ba la kamen rumboy ba udai ban hiar syuki mardor halor kani ka jingjia ka ba klap ka bala pedi ya ka jingfil ka jong u kumu tau menteri bodi pek ya ka kam trat ya ka home affairs te nakaliang kaseng ya ai ka jing slok kilang ru ya ka sur jong ki nong maulai ki bala penbena ya kita ki lat ban penrem halor kani ka jingjia ya ka ba wilayah i bangla tip bakat sadon ketaka black flag di rasai kasngi haka jinglek pendap ya dan burom ya kamet jeng iba liat Chesterfield te ya ka ba nakaliang kaseng yin kani di tang senjam ka maningkong bat ya kabada kaliang kaseng yin sanang train kat bat ka sur jong kinong maulai bat ya kabada kaliang kaseng ru yin sa perkhat ka ai ka senjam bagi de ban sim hadien kani ka jingle burom ka bakadu ya ka met jong i let ba Chesterfield nakaliang jong i kum ka kenhun i kentu ya ki pai ba jong ka briu nyau trap ki ba don ya kata ka mensim ban skolam nak mentau niu klawai kari
ba lasai kasngi kadi kajing pendap dan buram ya kamet kajung i tina kaliang kaseng isbu kani kajing katpat ya kitu ki bala ban poi ba kin sobaha ban ya poi lang bat makin penkre ya kita plakat kajung ki haringkat ba kita lamayong makin yara makin ya poi nang tai na po kayeng sa jong kajong ilok jong i hang tai po maulai kenton masar bat i kerman scam ba kani ka sur ka ba kabani na kani kajing peram yung sayo ya kata kajing dawa kabahok bat ka ba syai kalau kani kajing sya sim ya kajing im kajong ibalit Chesterfield